Ka kerwo kubor nau ba madiak lalu halor ka jingwan tuklar jong kita kisik Punjab ban tuklar halor ka jingrai ka sarkar ban pengkeriak no ya kita ki pasa tem yo maulong I thamula shisha ban pet ya kene ke tem motor mentalawan biang saki kan hunsik na Punjab ban tuklar halor ka jingrai ka sarkar pengkeriak no yaki imat kin sapan sipan por biang ban yakrin sngeu thu jingmut bat kini ki he palawan nadu na Punjab ka jingkeli ka bami kalong ka jingkeli ya ki khar motor hato tangna kadau bapila shong hangni da ki spasnem phimut ban kan roy ya ka sarkar ban kam sandon ya ka them yo malong kan no tali ki meeting ya kren ya singeu thu jingmut jong phi bat ka sarkar phimju da hun shisha ila dei ban kemen ba ka sarkar kala aja kaya phi hanrei na lor pakala ai chu ya kan roy ya ka sarkar na ka por sha ka por ya thu shai changi ki pai ba ka e ka ba hatan rai ka do nu jong phi ka kwa hato phimut ban shong be ha ka tei ka jaka hato phim tre ban pendem ha khmat ka sarkar hato pi kwa ban thau da katma persha ya ka briu new trem ne kumno ngi gi pai ba ngi don uput ban ya sha ya phi hato pi kwa bau pai ba un mi sendon da upai phur ban le de ka kam ka jingkali pat ya ka sarkar sa kan nusin phin ailat yakine ki he janspong ban shim ka bo ya ka jingjem not jong ka sarkar hato ka sarkar ka ting palat ne ban be ya ki da ka bor haba ka tin ya kren sngeu thu kampoi shai kan no teli kita ki deadline ba ka sarkar kala bu hanrei kini ki yaile kuman na ka por sha ka por hato shong hok mo ya ka sarkar ban pendem ha ka jing penyat kini ki he janspong ki pai ba ki la yai sha na ka por sha ka por hanrei ka jing yai sha jong pai ba ka don lau jong put hato ka sarkar ka kwa mo ban yo I ba pai ba unshim ya ka anya kti namar kata ko ki bor sarkar ki pasan shar hajrong sing bahale no ya ka badai banle namar kapor kalalong sipa palan ka bada kata shisha ya pai ba wat up hero kat hadu ba pai ba un kala pai phur badom bat bitar uni ulong usia bala thar shisha ya ka jai mri jongi